Hello guys, te pdiang sngewbha ïa phi baroh sha kane ka YouTube channel. Te mynta sngi ka dei ka sngi ba kyrpang jong ngi te ma. Te mat dang don ha ïing tharai ngan leit ai new cake na tu. Ngan sa ai shibit te ngi la mih na ïing jong ngi te ngi la poi ha ka location ba ngi plan ba ngin leit mynta sngi. Te peit ka reaction jong i long kumno. Te mynta nga don ne po don ring. Ani ngan mih ngan leit sha ïing jong i sha te sha. Ngan ym ïathuh ei sha. Tang ba ngan leit sha ïing jong i na tu ngi mih ngi leit sha ka jaka kaba ngi plan ban ïa celebrate birthday jong i. Te ïa ngi ïa noh. Te guys, lada phi wan Sohra sa kynmaw ïa kane ka dukan jong i kong. Sha mar syn lait ka lynti Mawkma phin sa ïohi kane ka dukan ha ka liang, sha ka liang kamon ka don. Dang dei maw mih thied. Oh. Te sngewbha sa wan ïa mad ïa u alshop ïa u shaw bad momo na dukan jong i kong. Long ba bang bad ka dur kaba biang. Pyni, pyni. Muni hai tu 20 tyngka saw tylli. Oh, tu. 20 tyngka saw tylli. Te sa wan mad ka dur kaba biang, momo ruh long ba bang. Half half. Phin lah bam bro. Layer. Bang ha. Te mynta ngin da dep na ne, ngi mut ngi la rai. Ngi la discuss naduh mynne. Ngi mut shatei sha Mawkma. Dei ne em biang. Dei katu ka natural pool ngam pat ju poi te phi hap ban ïalam ngam pat. Kumno jong tu alu muri fire brigade pa phim ju bam. Jadi kti kan. Peit jingkham nap. Te guys, mynta ngi la don ne po kane natural swimming pool. Ngin leit kai noh shatei shapoh ba i babe i dang dei sien ba nyngkong i babe ban wan ha kane ka jaka. Em? Ka dei ne em dei? Te ngin ïa leit shatei sha jaka nga te ngam nym sum ma i ong ban sum ngan peit ka haduh kano i nud ban sum kata jingkhriat ne po Sohra. Te ngin rah noh ktiar kitar. Ngin ïa shatei shapoh mo. Paralok pyni phi. Im shah shuh ïa nga ban don ha video phi tip em la ar bnai shiteng im don shuh te i la ong ngan don hi noh ngan don hi noh. Te sa comment paralok. Nga miss ïa ki ba ïeit. Bad nga ne kwah ban don tang ma i kumba don mynshuwa ne. Nga miss ïa ki ba ïeit. Hello guys, te nga dang thied ticket. Children's 10, cooking place. Namta bam picnic 200 tyngka, parking 50, da ka bus traveler 30, four wheeler 20, bad two wheeler 10. Ka dang tad ma. Oh, te ïa, ïa noh. Te kine ki rules and regulation warning jong ka shnong Mawkma. Te i babe, wow, ka best ha ka scenery. First time nga wan hangne. First time. Te guys, mynta ngi la don ne po natural swimming pool. Te mynta pynleit noh u cake, pat ngin peit ka reaction jong i babe in react kumno. Te mynta ngin dang pynbiang shuwa. Bad ngan sa sei pat u cake hadien. Ynda la dep. Peit shuwa ha ka jaka kaba biang hano ban ot. Mo paralok. Te ngan sa peit ka reaction. Bad ka comment jong i. Guys, ne ta u cake, birthday cake jong i. Phin, phi long kumno guys, te sa comment itynnad ne em. Ha nga te u itynnad u ishngiam i bang bha. Te ngam tip ra ha phi bad i babe. Te mynta ngin peit reaction jong i ma. Te peit te dang don te. Nah, ini babe. Huh? Look here. Babe. Look here. Balei? Itu. Your birthday cake. Eh, shisha se. Hangne. How it looks? Wow. You like it? Yes. Thank you. Skuñ ha. Ting. Wi skuin bad Satias u bang ne em. Peit sahap pat. Sapra. Bun hi jrong. Sahap, sahap. Sahap. Ani bhul nga ta. Ta. Okay. Wow. Ta bun ani jrong. Peit paralok jingskuin. Tynnat bha. Ot bha shane mo. Yo, ani. Buh beh ni, em ngi hap buh tu. Buh tu. Ta. Phi thied tang ni, ni phi la ayo ni, thied mombati ai ni. Don. Thikna. Yo. Kulu phi nang. Ngam pat ju celebrate birthday kumne, wanno, wanno. First time na? First time with you. Thank you. But with you only forever. That's right. Thank you, babe. Welcome. I love you. Love you more, babe. Ngin buh beh hangne ma. Am, shim da kane. Buh da kane na jrong. Buh da kane. Namar phi buh tu sa shi am na bun tu na jrong. Ngam ngam. Slow. U ngam. Am. Am da kala da kumai. Shuwa, shuwa. Am tu kan. Am tu kan um ngam ra. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear my love. Happy birthday to you. Thank you. Make a wish first. Thank you so much. Pre advance ruh nga ïoh. At present ruh nga ïoh. Belated pa. Belated shaei. Dang hap travel hi. Hap travel? You come outside Meghalaya? Yeah, make a wish. Okay, thank you so much, babe, and I hope God will save us and help us. And bam sokhi kan? Birthday girl. Hap pyntiang na. Kynduh para hygienic. Bang em. Wan babe. Wan shuwa se, la dum. Te paralok ngin ïa bam ja shuwa. So, ka por la dei ban mih ngi la shah beh. Ngi dei gang ïap la snia. Dam duwai la. Sngi te, oh sorry. Mynta ka sngi te ngin ai sha mei mariang ma. Oh, ai. Khyndiat. Mynta. Jan kram deh, deh. Sisi kram. Ni. Bun ki kram ni sora. Bam pat explore pat la. Te guys, mynta ngi la don ne po dukan sha, ngi la wan phai noh thien rum. Ba ngi la shah beh ata hi, ngi dei last gang ïap last mo, ba mynta sngi. Te ka la khang ata kane ka jaka. Te ka la dud ai patient. Amul. Ada sha saw. Te la khreh palat te dang pynlong ni dukan te ngi wan dih sha shuwa. Te dang la dep dih sha nangne ngin sa leit phai noh sha la ïa. Te kane ka video ngin pynkynmaw tang hangne hi paralok, ngin sa ïakynduh biang phi paralok ha ka next video ban sa wan. Te sngewbha ban sa peit pynkynmaw kane video jong ngi bad sa share ruh ïa kiwei ruh bad sa comment ruh mo. Sa wish birthday ïa i babe ruh. Te tang kumta hi, khublei shibun. Thank you everyone. Welcome. Bye bye. Good night. Say, okay. Say bye bye. Bye bye everyone. Khublei shibun.